ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Nakalian jungi ka Meghalaya SSA School Association Central Body ngi ai ko blai kapang yu Batesi TV ma ba ula khod yangi da bata ban ya kren company hakbai dei bat kane ka sinjam ka bala shimda ka education department dan da ka government na ka benta ban shimti no yakini ki school SSA shapo ka education department ti ka banong kong nakalian jungi ngi kwa ban pensyai hang ni kalong bahak bai dei bat kane ka benta kane ka initiative jong ka government kala asdang nakato ka meeting ka bala khod da I honorable chief minister sar kondat ki sangma yang I ka association habangi lai kendo bat I hobanai Oktober hangte hapo tura Oktober jong snem arja posa hangte hapo tura tinang tu hi nakaliang jongi honorable chief minister ila ongshai hangi ba ka government hi kalong very concern hakbai de bakani ka issue jongi Nonghikai SSA but unsa thung ya gani ka committee ka ban khle mo the commissioner and secretary jong ka education department but on konthup langro yakini ki association jong Nonghikai SSA hapo state Meghalaya kata ka Meghalaya SSA School Association Central Body ka all Meghalaya SSA School Teachers Association Central Body but ka Meghalaya Food Teachers Association kum ki khot hagani ka committee but ka jingshong bat ka chingshong perkhat jongi hakabai dei bat kane ka kam kadai ka banong kong kadai hakakhat pratrik jong benai Oktober arhajar arpusau te hakatu ka meeting nang to teten ngila asomit ya ka representation jongi hakabai dei bat ka demands jongi ki Nonghikai SSA ka banong kong hi ka bangi la kren shai ba ka government hi kadai ban penskem ya ka service jongki Nonghikai SSA balai phi ngi nakaliang jong ka association mo nakaliang jongi ki lightly ki association ni concern ya kani namara kumba pitip hi kani ka cabinet committee on economic affairs jong ka Sorkar India kabala long kabala kle lani long chairman da I honorable prime minister Narendra Modi ha ka sautrik na August arja powei kala ya ka approval ban continue ya kani ka scheme SSA nabenta ka sansnem mo ha to kipor balong effective from 1st April 2021 till 31st March 2026. The base hakbaya day but kane ka revision mo bakala revise yakini ki financial norms but ki programmatic norms ngi haka state jongi Meghalaya hi nakalian jongi ka association ngila idon kam baka sorkar kan shim yaki sinjam ban penskem yangi Nonghikai SSA ki badon menta hapo ka state implementation society ani ka bangi khot lengkot ka simam khnang ba andala kut kani ka jingbai pisa na ka sorkar kmi nginom ya kendo jing te kum to ngila ya lenti bat akabai de bat kani ka benta la santli ki meeting ila deb menta ka sngi lo ngirang shudep ka we ka meeting ka bala chair da commissioner secretary haka jingi don lang bat ki DSEO bat ki SDSEO na baro ka we ka jela bat kumjur haka jingi don lang jongi ki lightly ki association to ka outcome ka bay day bat khakane ki meetings ki bangila deb bat ka government ma haka sautrik jong ubnai March jong mentau snem ngila shimlang ya karai hang to unanimously ba ka government kan ayu kan shimti no ya kanika management jong kini ki school SSA shaka education department te hakpai dei bat kane nakaliang jong ka education department haka khatrik jong ubnai March jong mentau snem kala issue ka we ka shiti shabaro kini ki DSEO bat ki SDSEO nakabenta bakin pan ya kanika willingness ni kata ka mons mo bala kini ki school SSA ki balong try da kini ki community kini ki dorbarshnong kini ki private ki individuals kini ki minority school ki bang ki mission school hangi ki baron da ki society but ki NGOs kilong willing ne em ban handover ya ka management na ka SSA shaka education department but kane ka process kala yai menta mo but kumba kalong menta na kini ki lai hajar tam kini ki community school habaro ka we ka jela akat kum ka report ka bangi ngiyo menta ka sngi ka bala share the commissioner and secretary jong ka education department isar Vijay Kumar menteri ilai thu hangi ba ar hajar tam
kini ki community school habaro ka we ke jela kila long willing ban handover ya ka management na ka SSA syaka education department. Tika basa padahang ni kami ke question mo ngiyo mene ya ka report haki grassroots level ba ki babon hi kini ki private kini ki individuals kini ki minority school kimlong willing ban ya kanika management na ka SSA syaka education department. Kadaw hi kalong ba kimlong clear ka intention jong ka government haba ka don kum kani ka jingchmu ti mani ngila kren sani ba hang tu but nakaliang jong ka education department kan sa issue biang ka notification ani ka city along with a clear clarification and justification cha baro kini ki SMCs lagi dai ki community lagi dai ki private individuals minority school ba ka intention jong ka government haba ka mud ban Shimti no ya ka management na ka SSA syaka education department. Pada kapai day bat kani kamat nakaliang jongi mani ngila chimi ya karai ba kin ai por extend biang ya kapor ban summit hadu kasantrik jong benai me jong mentau snem ya baro kini ki kategori laki day ki ba own da kador barsnong laki day ki ba own da ki private individual kini ki minority school. Di kita hikilong kiban ka ayu ka bangile kiren bat ka government. Hoi akapai day bat kani ka benta nakaliang jong ka government kalale ya ka badon kam. Mo ka jingpan hi ya ka government ya kani ka willingness kalong ba kini syong perkhat ken. La kilong willing ni emban ai. Kadai ka kamram jong ka government man le yang to some extent nakaliang jong ka association ro ngilirap hagi ba ki kep ki benta ki bangi ki ngila ban yarap. Te kadai ka priority hi kadai ka kamram jong ka government na ka banta ban sik ya kani ka willingness ni ka opinion na kini ki try ken mo ki ba own ya kini ki SSA school. Kajing pamsyay na galian jongki katkum ka reports ka bangi yo na ki grassroots level hi ka banong kong ka dayla ka government kan Shimti yang ka tang ya ka management ne ya ka entire administration. Te meneng ila panjing syay na commissioner secretary ha ka ba ila kren syay ba ka government kan Shimti be barok hoy. Administration but ka management along with the building but katuka jaka ke. Kan long bay purely government school. Ma kan long bay purely government school ya kitu ki balong willing ban ya kitu ki balong willing ban handover. Te ya kata ka same clarification ya nakaliang jong education department kan sapa ceboro kini ki SMC kenang bakin kin sotho ban perkat la kilong willing ne em ban acha ka government but nakaliang jong commission seketi lapen syai shushu ba ya mentahi katukalan documents ka baki hab ban submit kan dei hitang daka xerox copy ban long tang ban chu ayu kan ban justify hang to mo ban pen shisha la kato ka jaka ka baki snaya kato ka school kadai ka gift deed ni kadai ka on rented ni and so on and so forth. Te haka bai dei hi panong ban point to the conclusion baga government kan Shimti kamut ken sadon pat kita ki proses bakin hapan handover yi kita ki kot kis lagi belum original documents jong ki. Pi haka bai dei berkan nirung ya keren menne te nakaliang jong commissioner secretary ila pensyai ba ya menta kin shimbe ya baro kata ka willingness. Mo but hadin pat kin seperkat nakaliang jong ke department what best can be done kan haka bai dei berkitu ki school kuma pi ka LP kadai ka ad hoc ka UP kadai SSA secondary kadai ka private lani private aided school. Te ka bai dei bar kita ki school ngila shim mene ya ka decision ya ka resolution ba kin submit page ya ka NOC baro khoi but ka government kan sa scrutinize pat kan sa examine ya ka benta ka bai dei ban le ka bai dei bat kita ki school ki balong kum kita ki. Ka bai dei pa kanai ka benta ka feedback ka bang iyo na Nonghikai kilong satisfied ka bai dei pa kanai ka senjam ka bashim ka government. Kidon ki benda ki balong doubtful mo to be honest mo frankly speaking hak kitu Nonghikai ki ba hikai hak school private but kini ki minority school. Kidon ka jin atetin mo ba molada ka management jongki kamlong willing ban IT te ka banjaya ka lewe jongki. Te hak bai dei bat kini Nonghikai ro ngili kren ba manne ba ya ka service jongki kinom syakta te haka bai dei bat kani ka benta pat kadang loy kloy yang aban comments ya menta te ngin se itu padi pihak por ko biang ban anda ngil adep ban ya kren bat ka government tingin se itu padi pi ba ba ka government kan chim ya ka senjam but kawai ka bangala banong syai menta kalong ban pa ka message ka ba clear sa baro Nonghikai ba nakaliang jong commissioner secretary hi menil ong syai ba kanam effect ya ka service jongki ken ya gitu Nonghikai ki ba hikai ha gitu ki
school private lani gitu ki minority school ki bomlong willing ban handover ya ka management saka saka government namar ngi hina kaliang jong association ro angi concern ha ka bai dei pat ka service jong Nonghikai mo ka ai ka bangi concern ka dei ka service jong Nonghikai but kalong ka pa ka kawanong kong ka ba ar pat ngi concern ro ye gitu ki students ki badon ha gitu ki school ke kabarang kong hingi haban suto ba pi kani ka jingmi menta ba ka government ka ong ban Shimti ya kini ki school SSA. Number one hi kalong ba ka kwa ban penbe ya kini ka jing bakla ka ba kiwei kini ki government ki ba menshwa kila pentrekam bakla ya kini ki SSA scheme. Ma ka guidelines hi jong ka government of India ka ong bade bandon tang ka wei ka management. Ka ban pentrekam ya kini ka scheme SSA. Mo kani ka datang ka financial support ba wan na ka government of India. Kata kalong haban long very clear kay. Kalong very clear na kaliang jong commissioner secretary ula ong ba ka government of India menta nakipor kala aya ka jing tho saka state government baka dai ban penbe ye ini jing bakala ba dai ban don tangi way management mdai ban don managed by SSA and managed by government nomar baka SSA hi bar ka government ka dai gajo te dai ban manage daka government la ne daka education department kata kalong ba kawai ba ni nakaliang jong association ni kwa ban pha ya ka message Sya kini ki school ma, ki ba own ya kini ki school SSA lagi de ki community, lagi de ki private individuals, lagi de ki ni ki minority school. Pagin hapa suto ba, kani ka senjam ka ba kasim ka government menta kalong ba, ban penrenti ya kani ka guidelines, ya ka ba ka government of India kala bo na do ki por ba ka introduce ya kani ka scheme SSA. Namar ki wei ki state kila nang le menta. Lusyong ba basa din menta kalong sustang ka jala jung hipo Meghalaya, stang ka state jung barang sa din ban ayu ban penbej ban shim ya ka policy decision ha ka bai dei bat ka ni ka bentak ke bi ka jingdon hi jong ki school SSA ha baro ka bai ka jela ki long 5000 plus ngam kan ma bai ka exact number ki don asan hajar tam ti ki no hi ka SSA baro hi ki don khat hajar san spa sa phau su ku ngut including LP bat UP school ti ki jinga hi ki bangi ya kendo na ka por pile yo hi mo ka jing slam ka salary ka long kawai na kajing ka bangi kendo na ka por hagi tu kisnem kajing bom pa ya kutulop dungi siya personal account ndangi le keren gumto ndangi la dawana ka Sorkar mo ka Sorkar ka rapen urlong ya kata ya kani ka irregular payment of salary ro kala solve ya kani issue menta lejan arsnem ngila yo regular ba ya ka salary jongi don ki khep ki bangi yo advance lo paro shwaban kut bnai ngila yo mo ka bayda ber kani ngi aya kajing sungu ya kani ka government ka bala shim ya kani ka senjam ban penbej ban penlong renti ya kani ka jingsiu ya katulop chongi ta number 1 number 2 ka bai de ber kani ka personal account ro ma baro shikata katulop jongi hakitu ki por bala de ka pha be ka MC tidak ka jing dawa jongi na kaliang jong kasun na ka por house name ar haja u January ar hajar ar husaw na kaliang jong government kala shim ya karai ban penrekam ya kani ka personal account na menta kini ki Nonghikai SSA berkani kala ya menta smoothly kai tikani ro kadai mi iba kani hi ka government kala shim ya kisin jam kuno ban penbej one after another ya kini kijing e jungki Nonghikai SSA but menta kalong ba habai de berkani ban penskem ya ka service jongi kolong very important shwaban kut katu ka timeline ka bana kaliang jong government of India ka IP ka bangi hina kaliang jong ka association ngi concern bala rajia ba ka kut no kane ka jingira pisana ka government of India da ka state government ka klempat shim ya ka policy klempat don ya ka policy kumno ban absorb yangi yo bakan jia kumbajia ya gitu ki Nonghikai ha to ko por ba ki introduce ya to ka scheme operation blackboard pi te kan bo jinge ladangim sedang mentangin apa do bandakut kamu kini Nonghikai jongi Nonghikai SSA kan keta ya ka livelihood jongki but komjuro ya ki families jongki mdai tang katakan keta ro ya ki students ki ba hikai khamtam ya gitu ki students ki ba pule ha gitu ki school SSA pi ya kabai dai berkata pe hadu kan 1% ngilong confident tinggi ngisio ba 100% hingi don confident ken habang ti iba menta ka government kala sedang ban ayu ma ban chim initiative nama kano ka senjam kala ladangi tre kano ka kamro ka very important dai ka first step ka bangi chim de pi ladangim sedang ya ka first step ho ngi suto ba problems will be there and ka ideology ka bangi hi ka association ngi yai na ka por ngong ba for every problems there is a solution tingi kon ngi kam concentrate ya ka solution ban ya ka neka problems kumawang pimentan mo kibabun hi kini ki school ki long unwilling ban han over tong su tho ka jinge te ngin da ka jinge tai lang apren jongi ka association bat ka government
Ngi Kmen ba one day we will make them understand bakalong why it is important bakan handover kanya kani ka school ya ka management siya ka anaka SSA siya ka education department. Kung ba't siya pendrap mo dang kini candidates ngi kila don ni kiway pat kikenhon kibaong ba ngimlong biling banay tang bangin dawana ka Sorkar ya ka recognition ya kini ki school SSA. Pi ang ni iba ka don ka ega bala persyang ban nong kumno ban persyang ban misinterpret ken. Misinterpret ya kani ka issue. Mo. Namar ba nong kumno hakabay day bad ban introduce ya kani ka scheme SSA. Shway kanero kaladon gani ka bangyong ka Meghalaya School Education Act 1981. Hang ni kala kedew siya isipun kay ba kumno ngin apply ya ka recognition mo ya ka recognition nang ta batay susu hang ni ba lang ta batay susu hakabay day bad kani ka ay kaching mentoy ka ba kitu ki Nonghikai kiba hikai ha kitu ki private recognition school mo kideban yo tila batalo pa hang ni tidak kacingwan jong ka artiak mo house name arjar khandai kanang kalaya rengkar bat kan ka Meghalaya School Education Act 1981 bat kan ka RT Act 2009 nalong ta ka one part sa kan ka Meghalaya Right of Children to Free and Compulsory Education Rule 2011 tikanang pan scam susu hang to kaba panlango hi yang kung ka association ba baro kata arpolize nem baki don po SSA dang menta kimi baong ba ngidawaya ka recognition mo ki ong ba ngidawaya ka recognition lani ka jing ito na ka government tila dadang menta pidawaya ka recognition kamu hakini ki arpolize nem bala dep sedin kumno piyo ya kini ka scheme SSA pi nomor ni kadkum ka data ka bangi collect na kaliang jong ka association mo rakani ka National Data Sharing and Accessibility Policy 2012 jong ka government of India. Ka very clear data ka bang iyo ba ya ka year of establishment yung gitu ki school but ka year of recognition ka ba ka government ka recognize ki. Te kalong very surprise kain ka ba ang ba mentangin dawaya ka recognition hadin arpulas nem. Te kalong ka ba pensutu bakla yaki nong no ni ki management number 1. Number 2 okay Nonghikai but number 3 yaki general public kan in general kalong ka ba penkurmar ya kecing kat ki. To kijing dawa ki ba ngilaya keren hakini ki meeting mo kijing dawa jong ikino hikai sase ki ba keren hakini ki meeting bala dep sedien ka way kalong ba ban exam na ka MTET ya kitu kino hikai ki ba join on or before 23rd August 2010 ya kan niru ka government ka along agree ban exam ya ki as per NCTE norms kata number 1 number 2 ka bangin dawa kalong ba ban yo ka kini ka one time retirement benefit mo ya kitu ki bala cross ya ka ni ka age 55 above lada kikwa ban shong thai no na ka service kin ya shake hand bat ka government will give them some amount mo kawan ka special package te ya kaniro ka government kala agree nang taya gitu ki bompat biang ka qualification mo ngimla ban len ba kidon hikino ka SSA ki ba empat biang ka qualification hadu mentala lagi ong academic lani professional ya kataru ngile keren ba ka government kan sa aya ki ka special package da ka ba kan shake hand bat ka government bat kan aya ki some decent amount kaniru ka government kala long into consideration te nalon nang ta ay ka bangi lekren kalong ba akabay day bat ka enhancement ka jongi pagka government kan pentray kam ya ka pay structure kataro ka government kala take it into consideration nang ta ban nalor kani ka MTET baka government kan consider obat ka CTET kaniru ka government kala have taken into consideration but kiway te ba kung san ya kalong kani ka bamenta ba pen scam ya ka service jongi but hang ni la ong shay ba ndala dep banle kini ay baro when it comes to conclusion kanya don link hakabay day bat ka enhancement jong ka salary jongi ndala dep kini ke baro khoj hangta ka government kan sa penmi ka policy ba kanno enhance kanno penkiu ya katulop jongi but kan wanra ro ya kanika pay structure ka balong thamai kalong very clear kanno bangi kinohikai SSA welong entitled ban yo kabay day ba kani mo jing sya kani ngila ajimut nadu kitu ki meeting ki bala dep syadin banong streamline kalong ban streamline ba kitu ki school ki badon hakaju ke campus nadu ka pre-primary LP UP secondary higher secondary bakin don tanggawe ke yudais namar balai hasti jungi kapau bangi bon pala kita ki school hadu khatsau hajar tam namar ba kaju ka school kadon different yudais pi hakaju ka campus LP udon la kajong ka yudais, UP udon la kajong ka yudais, secondary la kajong ka yudais, higher secondary la kajong ka yudais. Titang hakaway ka campus la don lupa kanu tali. Sausan tali ki suong no mi, sausan tali ki school ka kajong ka way.
Tika ni rungi le keren ba dai ban ai be tang ka we ka Judice. Nak tak tahu ba nga oi pi menne bah ka bai dai bar kitu ki school SSA ki ba ki bai kan tup lang kom ni bat ad hoc bat deficit SSA bat ki private hang tu kan baga government kan collect shwa ya gitu ki willingness jo ki hadin kata kan sekren kanu kasenjam baga ban le de nomor ba ki kwa banra tang ka we ka ki wanra tang ka we ka Judice. Tika ba kongsan menne ba kini ki school SSA ki balong stand alone tangkawehi kalau ada LP la ada UP kalau stand alone tangkawehi ya katu hi kamut kan stand be tangkaweka Judice kan katanya.